Menta kasi nakaliang kahito maukarwat circle haringkat ka VDP ki borsh nong bor thau bat ka sankur bat haringkat ki department prepare haringkat ka tu kat ni ki riurang ba bat ki senglong kami jong ka maukarwat menta kasi ka arpo terek no pra ar haja pasau ki la pelong ni ka jingpen khu ya kayo maukarwat ka balong kom shi benta ka Christmas gift ki nong shong yo kumba ka seng ka shet pet perman man kapor syakapor ya ka kuit ka suba bat kum juru ki jupet perman man kapor syakapor ban rating kong di ki jing snew kham tam u drugs ha ka dong ka than jong ka southwest hi baro ka we kum shi benta ka seng kan nang yai le bat kan banjur ban rating kong di ki jing snew bat ya ka kuit ka suba jong ka dong ka than bat ka seng kala penkut da kaba la ru ka jingkran na usketuri VDP mau kerwan bat la ru ka jingkran na working president jong ka mau kerwat circle isamla Vietnam nong sit So when I play a sing HITO, new type integrated territorial organization, juga Mokrot Circle, kalau pendek ia kini kajing penput, ia kini ka yo Mokrot akan step. Nak kalian jungi kum ka BDP jung kasno Mokrot, so when I play pi, ia kajing sim kia kajung pi, akaba pin sim ia kini kajing kit kli, akaban penput, ia kini kayo pahat. Kaba long ka pliang ja jong ka imlang ka salang ka dong ka thain jong song di barok kowe di nakaliang ka jong ka pingin dot pan IP ling atang ka jing kerku kerdo bakum ka seng pinang ya sprang ang tray ang ta ka ha kamiat roy ka par jong ka dong ka thain barok kowe kam tam di ka pat ipi kum ka seng ka ba pinya tray borba ka ba ngina barat kong yakini ki jing snil ibadan saudong keleng gini ka dong ka thain ka jungi akabang iba bu na pleng ki kun samla ju ka dong ka thain ka jungi ki bala du ki bala jatno hakini ki jingi ki ba pun ba kum drops ka kia ba ki wei pat ki nakaliang ka jungi ka BDP ni ai ku blai pi ba ni kur do pi ba kinanya syakmat ba syapran hakini ka jing tray ka jungi ya kani ka kam ka pila shim ha ka jing kli ka katar peng jungi nam ta ka jip ka ba ka mian jong ka dong ka thain ka jungi borok koi ba ka jo ka por na kaliang jong biti mo krot ka sno mo krot hi borok koi so when I kublai Christmas ba snem tmai basuk ba komen ya pi baro lang hakani ka step kublai ya ngilang baro kum kinong snong kinong wan yaw kinong wan hat apo jong kan ka yaw mau kerwat dan hakani ka area mau kerwat hi baro koi lang ba jong kan ka step jong kan ka alpho tarik jong nu benai bakhadu lanu to benai no pra jong nu snam arhajar apusal na kaliang jongi kaseng langba jong kini ki snam ki balek agi khendiat snam ki ba khendiat ngila le ngila persang banle ka ba bahatam hapo jong kan ka dong ka thain ngadu ya baro khamtam yakini ki judging sneu ki badon hakane ka dong ka thain ke jongi na kaliang kaseng ke jongi hakini ki benai ki balak ngila sedang ban khenra yakinong di drok yakinong dikiat kumta ter ban rat ding khong yakini ki jing sneu nakane ka napo jong kan ka yo mokorwat batleng ba jong kan ka step kalong kum ka Christmas gift yakinong shong yo khamtam hakini ki thain basa do hangne yakaba dala ki jong ki khmat ngila julab barabor bakade ka jaka kabajak klia hadu kata-kata kemta da kawe ke jengmut kaseng kalayarai bahakane kasngi lengba jong kane ka step ngin penlong ya ke jing penkuit lani ka cleaning drive ya kane ka dongyo siteng nang ne lengba jong kaseng harenkat ka jing trelang jong ka borsnong jong ka mokrwat ki VDP jong ka snong mokrwat ka seng kenthe jong ka snong mokrwat nang taki volunteer snong jong ka snong mokrwat omtang kita hari ngilalek syaki office ke department baper hapo jong ka southwest kasihil district ke jongi na kata daw lengba jong ka por kaseng ka pha ka kruwa
sya kita ki department barok ki balai don ketilang rengkat bat ngi ban penbit penbiang ya kan ke jing penkhoj ke jongi ha kan ka setiap ke pemerintah ngi pha ya ke jing ai kublai kerpang na ka benta ka police department ya ka ba kalih trelang bat ngi kala pha hangi ya lengba katanat jongki ka fire service ba kilai don rengkat lembat ngi nadu hande setiap ka jing kublai kalek sya officer in charge jong ka fire service jong ka Mokrwat Southwest Kasihil district ya ka ba da ka jing trai sitom jong kiro ngilayo ban pen urlong ya kan ka kam ya ka ba ngilayo ban sat khuj par nadu ki kendong ken srot jong kan ka themio hangne barok kawai ka jing kublai kalek ru sya ubidio jong ka Mokrwat block ya ka ba ulaya don rengkat lembat ngi lengba ki staff ke jong u lengba jong kan ka staff ka jing kublai kalek ru sya katanat PHE ya kaba kala ai hangi ya ki dosbin leng ba ki kho kala ai hangi ya ka we ka kali kit nyut ya ka bang layo ban pendon kam leng ba jong kan ka step ban kit ya kita ki nyut nang te ya ka bang ila sar ngila pen khut nang te ban kit ban the ha ka jaka ka badai ban the ka jing kublai kalej ro sya kasankur ya ka ba kilaya don kat lambat ngi nadu hne step kilaya trai sitom kilaya me rente bat kila penkit ya kini kinyut syaka jaka kabakidai bangkit kublai sibun